Kani gadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor minta ka step. Menteri rang badu Narendra Modi ula banjur baka India kam dai kari ka bam yasha yanu henrei ka long kari ka babat scam ya ka jingsuk. Menteri ki kam korbari u Amit Shah ula pen scam biang ya ka kular baka sarkar pedeng ka long ka balakot jingmut ban wanra ya ka roi ka par jong ka Bodoland ha Assam. Menteri rang ba Conrad K Sangma ulaya da ya ka skul ba University of Science and Technology Meghalaya da ka papen pau ba ka dei ka wedi ki skul ba Shimet ka babahatam ha ka than. But one poi ki klur yale kai football ka Maldives ha Shillong hanin kasngi nakabenta ka jingile kai paralok persya ya ka India ka ban salong ha kasngi balang ka banwan. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu Narendra Modi ula banjur baka India kamdai kari ka bam yasha yanu henrei ka long kari ka babat scam ya ka jingsuk. Ha ka jinge kren ha ka podcast bat unong wat bnya ya ka AI bat unong penmi podcast nari US u Lex Friedman Modi ula banjur baka perthai ka sngap manla ka por ha baka India ka kren chapang ka jingsuk namar baka dei kari jong u Gautam Buddha bat u Mahatma Gandhi. Ula ong baki nong India ki kershani ka jinge tali parajat benriu bat ki yang nakabenta ka jingsuk. Haba jubab ya ka jingkali halor ka Pakistan. Menteri rang bak duok kari u laong ba ka Pakistan ka long kari ka badap tang da ki jingkul mar ha ka perthai. Laong ba ka Pakistan kam shimla jit ya ka jinge long ka wei hadin bala phya ya ka naka India henrei ka lajit pen ban persya ya kari. Modi ulaong ba ukurmen baka Pakistan kan yo ya ka jingstat bat kan jit ya ka lenti jong ka jingsuk da ka bakadaw bawat ki brio jong karu ki kwa ya ka jingshong shngan. Habakran halor ka jingedai hapadeng ka India bat ka China Modi ula ajing mut ba ka jingedai ka baklan hapadeng kini artali kiri ka dayban beteng haki por ke banwan ulaong ba ka jingthmu ka long ban pentikna ba ka jinge pher jingmut kan om kala shaki jingele ula banjur bala bantei ya ka jingedai ka ba scam tangla da don ka jinge kren da ka jinge snothu jingmut har jong baro ki arliang mamla. Menteri ki kam korbari u Amit Shah ulapan scam biang ya ka kular ba ka sarkar pedeng ka long ka balakot jingmut banwanra ya ka roi ka par jong ka Bodoland ha Assam. Shah ula kren ya ka ne ha ka jingelang ka basan ponyo jong ka All Bodo Students Union ha ka ba ula long ukongsan. Kani ka jingelang ka long hanin ka no phaisngi ha Dotma ha district Kokrajhar jong ka Assam. Shah ulaong baladap ban pentrikam hado menta ya kumba prapo % jong ki kendon ki bahap hapo ka Bodo Accord. Ula benrap ba yaki kendon ki badangsa on sa pentrikam hapo ki arsinam ki banwan. Shah ula kdaw shairu ya ka jingkala ka balawan hakathan hakaba ka Bodoland Territorial Region kala long kathan ka basong sngan bat ka balakiru hakaroi ka par. Hadian kani uni Menteri Sarkar Pedeng ulayalam ya ka jingalang ha Guwahati banyakhni ya ka jingya chaprang ka jing pentrikam hakathan shate lamingi ya laitli ki an thmai ki be dei bat ki kam sniu. Nakalyang jong usha ula banjur ba baro ki jala ka than shate lamingi ki dei ban pentikna ban ajing hikaya baro ki pulit hakabe dei bat kini laitli ki an ki bathmai. Kakanhon nile persya ya drugs ka Narcotics Control Bureau NCB kalayo akurup ya kikuli drugs methamphetamine bala pensyong dor kumba prapu klor tengka bar kalakam ya samut kibriu ki baju khayi kini ki jat drugs ha ki jilli jong ka perthai na ka than Imphal bat Guwahati. Ha ka beade bat kani Menteri ki kam korbari u Amit Shah ulayaro ya kani ki jing treshitom jong ka NCB. Ula benrap baka sarkar balalam khmat da Menteri rang badu Narendra Modi kalong ka balakut jingmut bantai ke India ka balalait na drugs. Katnat ki kam korbari kale thu baha ka jingle khanra haka khatlai tarik mentau banai leber ka kanhun jong ka NCB kale akurup ya kumba shispa ar kilo ki kuli methamphetamine na thain Imphal bat pra kilo na thain Guwahati. Kani katna trikam kala ongru ba ka jing toket ikini sangot kadang ya shat ban yokem saya ki wedi ki beledon bentalang ha kani ka kam sniu. Menteri rang bak duk ke New Zealand Christopher Luxon ulapoi ha New Delhi hanin ka no phaisngi banwan jungok ya ka India na ka bentasan sngi. Lasan ran ya da ka kanhuan ka bakentop ya ki menteri sarkar ki officer rang ba ki tu ki bedon ki kam khai ki nong pathai khubor bat ki kattu katni ki nong India ki basa ha ka tai kari. Lapdiang ngobhai uni Menteri rang badu hakat lingsun jong ka Delhi da Menteri Sarkar Pedeng Professor SP Singh Baghel.
Ka khubor nakatnat ki kamkor bari ka India ka yatho ba Menteri Rang Badu Narendra Modi unsa penlong jingelang mentagasngi bad u Christopher Luxon banyak kran halor ki mat ki badon kam na ka benta barok kini artli kiri. Unsa le ru banyak kandu ya ka Presiden Draupadi Murmu Haraj Bhavan. Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashvani Shillong inya beteng biangi khubor ki badangsa. Menteri Rang Ba Conrad K. Sangma uleda ya ka School Ba University of Science and Technology Meghalaya da ka papenpa ba kadai ka waini ki School Ba babahatam hakathan ka ba ay ki kerdan puli ki basisha bat ka babut renti ya barok ki an jong ka jela. Usangma ula ongru ba ka Sarkar Meghalaya kamdam jingthot AA ru ya ka ni ka School Ba bat ba kadai ka School Ba shimet ka babahatam hakathan chatay lamingi. Ulapan syairu ba kala bandan katto kat ni kijing thut bat ka Sarkar Assam handrai ka an kan saya hi hakalanti jongka. U Conrad K. Sangma ula kentaj na kabakantho AA halor ki jingkno ba Menteri Rang Ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ula kren chapang katay ka School Ba handrai ula ong ba kani ka School Ba kala yo ya baro ki jingbet bat ki kwat ki sla jongka ki long ki babiang. Kakanhon ilekay football jongka Maldives kalawan poi hanong ba Shillong hanin kasngi nakabenta ka jing ilekay paralok persya ya ka India kaban salong hakakhat khandai tarik menta ubnai leber ha Jawaharlal Nehru Stadium ha polo. Kani kadai kasian ka baningkong baka jing ilekay kabahe kum kani ha pedeng kari India bat ka Maldives kanlong ha Shillong. Kani kakanhon kalawan poi leng ba ka Lingsun ha Umroi Airport. Kala lalet ban pedang sngob ha yakidikhat Yaki daki dekat jangka Meghalaya Football Association ki bakantop ya uba Cliff R Nongrum bat uba Freddy Kharpran Sun. Kani ka jingele kai paralok hapadeng ka India bat ka Maldives kan longru shibenta ban penkre ya ka India na ka benta ka jinga khon persya ya ka Bangladesh ban yo rong syaka AFC Asian Cup arhajar arpo hinyo. Kani ka jinga khon hapadeng ka India bat ka Bangladesh kan long haka arpusan tarik menta ubnai leber. Hanin kasngi layo iru ya unong ile kai football ba pawnam ka India usunil Chetri ba ulakilan met ha JN Stadium ha polo. Ka office jangka District Sports Officer West Khasi Hills kalapan long ya ka Asmita Open Football City League ha St. Thomas Secondary School Khelo India Center ha Mairang. Ya ka Asmita League lasdang haus nam arjar arpway da ka jingtmu ban kentiu ya ka jingi shembenta ki kentai ha ki jingele kai sports ba pher. Ikong Balarina CM District Sports Officer jangka West Khasi Hills ilawan banya don rengkat hakate ke jingile kai football kabala long hamairang. Ladan South League team kabala shembenta hakan niga lempung menta usnem. Kinonglet shahawhaw ki bakantop yakam Anne McLean bat ka Nicole Ayers naka NASA u Takuya Onishi naka Japan Aerospace Exploration Agency bat u Kirill Peskov naka Roscosmos kilayo rong syapo ka International Space Station hinin ka step hadin bakilahir naka Lingson hawhaw ka balakit yaki ka SpaceX Dragon. Kini kinonglet hawhaw kila meet nasla pertay ka khatsaw tarik uluber men step banlet siya katay ka International Space Station. Daka ni ka mission ka jingwan pai jong ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore Shasla perthai kalanang jan satangkat tukat nipor. Laban penkenmau hang ne bakini armut kinong lej haw kila sakut hakate ka space station la khandai banai menta. Haka jing shisha kini armut kila thmu ban lej haw tang nakabenta shitayaw. Handrai kila haban sa shwa hakate ka space station namar ka jing thut hakaling soin kabalakit yaki. Lada ka sun bineng ka ailat kini armut kinong lej haw kinsala banwan pai sha perthai da ka SpaceX capsule shwa ya kasmi balang ka banwan ban hiar hakirut duryaw jongka Florida USA. Bat katung ila poish ka bakut jongka khubor ka balawan chapi naka Akashvani Shillong. Sashi por kata ka por prabaji nginya so bat ka Akashvani Delhi naka benta ka khubor ka tin Hindi kaban buat pat ka khubor ka tin Pareng haka por prakhat san minute. Ka por menta kala jandap artat prabaji sngopaban ap iki khubor na Delhi.